Haba persyang ban kan mau biang ya gitu ki por blalet no menshwa ki por kena bengi yamat halaga jong gajing em kalong kapor kabara snow biria snow danda bat kabara pen snow kmen yangi haduk menta kam tam lele ban kan mau ki por bengi yale kai ha kapor yale kai football men badang kena ha ki por yale kai football men badang kena ni don ye ketaki rule na ki kendon jonggata ke jingile kai ki balong sngau danda haduk kata-kata bat karul ka baning kong e kalong ukna ubajrong ude ban ap ko ka baar ukna ubasngai ude ban ap defender lane abbak nang tapak ukna ubadai trai ya katu ka bor upediang tang ye ki perlok ba i he nang tas kawe pat karul kalong hapdeng ga jingile kai la raja ba imei ikhat ni lechwa shiyeng bat sawan ni le kai biang bat karul ka bakhadu pat kalong bat la raja ba ki khna ki badai tra ye ka to ka bor ki thangan kum ta ka game kala wai no kata ka de karul jong ji ni le kai ha ki por men shwa teng teng habakan mau ye kan ye wat langadon ha ka jing snosi hendrai ka penlong biang yang abangan kemen Tei hang ni ken ba umelung uang sa sen pat ngakwa ban long biang kum ukna namar bagadei kapor chong ga jing sup ka baga jing snusi ka pet jangai na gani kapor kena